kino kino ki jingkynthoh kiba ïadei shaphang ka niam ka dei kaba ym lah ban pdiang ha kata ka longbriew manbriew ka jong ngi kum ki Khasi. Namar ba ïa ngi la hikai naduh ba dang khyllung ba ym bit ban kdew kti ïa kiwei. Te ngam tip ka mih naei kane ka jaitbynriew jong ngi kaba mynta, kaba lehse ngim don shuh kata ka tynrai jong kata ka jingdon ka jaitbynriew Khasi ba paka. Kata nga lah ba ngan kdew kti hangne, namar ba phi sdang ban kdew kti, nga hap ban pynshai. Namar ha ka jaitbynriew Khasi jong ngi hi, ngi kiba da dei kita ki Khasi, ba dei kita ki Khasi paka, ki Khasi nylla, ngim ju kdew kti bad ngim ju bishar ïa kiwei. Namar ba khamtam ha kaba ïadei bad ka niam. Namar ka niam baroh ka dei ka niam kaba hikai ïa kaba bha. Kiba kita ki riew myndai kiba la seng ïa kita ki niam, ki dei kiba la ïohi ba ki don bun ki jingsniew ha ka imlang sahlang, ki sa seng ïa ki niam ban wanrah ïa kaei kaei kaba bha ha ka imlang sahlang. Te na kata ka daw ym ju don kano kano ka niam kaba sniew, ym ju don kano kano ka niam kaba hikai ban leh ïa ka bym dei. Te kano kano ka niam ka dei kaba ngi ai burom. Te ha kaba kren i Bah Deng Dohtdong halor kito ki jingkynthoh ïa ki phadar, ïa ki pastor, ki long kiei kiei kiba ym lah ban pdiang ïa ngi ki rangbah briew. Namar ba kita ki jingkynthoh, ki jingmushlia ïa ka niam jong kiwei pat ka long kumba pynsniew. Kam dei kaba pynbha. Namar ba kata ka dei kaba pynmong ïa baroh ki kynhun balang. Lada i Bah Deng Dohtdong i kren tang ïa uwei u phadar ne ïa kiwei ki, tang ïa ki phadar ne ïa kita ki pastor, hynrei ka ktah ïa baroh kita kiba ngeit. Te kata ka dei kaba ym lah ban pdiang ha kane ka jingkynthoh jong i ruh ïa kata ka niam Khasi, ïa kata ka tynrai Khasi, ïa kata ka jaitbynriew Khasi. Namar ba ngi ruh ngi don ha la ka riti ka dustur la jong kaba kum u Khasi ngim don kata ka jingseng niam. Ngi don tang ka jaitbynriew Khasi, kaba ha ka jaitbynriew Khasi jong ngi kaba kita ki riti dustur jong ngi ngi kheiñ kum ki niam. Hynrei kim dei kiba ngi la seng ma ngi, kita ki la wan hi na kita ki longshuwa manshuwa ki jong ngi. Kiba ki ju im kumto, ki ju kren kumto, ki ju riam kumto. Kata ka mut ka dei kata kaba ngi ïoh ïa kata ka riti ka dustur. Ym shym dei kaba ngi dang ïoh kita kiba seng thymmai ïa kata ka niam, kata ka jingdon ka jaitbynriew Khasi jong ngi. Te ka dei kata kaba ka jaitbynriew Khasi jong ngi hi kam shym don ïa kata ka niam, kam shym don ka jingseng niam. Ka jaitbynriew Khasi jong ngi hi ka dei kaba ngi don ïa kata ka tynrai, kaba ngi tip ban burom ïa ki kmie ki kpa kum kita ki blei. Naba ngim lah ban ïakynduh ïa U Blei, ngi ïakynduh shuwa ïa ki kmie ki kpa, haba ngi pyndon burom, haba ngi tip ban ñiewkor ïa la ki kmie ki kpa, ka dei kata ka jingburom ïa U Blei. Bad ka dei kata kaba ngi kum ki Khasi ngi don na la ka tynrai kum u Khasi, ngim shym leit ïa pynpan kylliang kum kiwei kiwei, kumba la kren Bah Deng Dohtdong ba ngi dei kita ki RSS. Kita ki RSS ki dei la ki jong ki jaitbynriew, kiba ngi Khasi ruh ngi dei la ki jong ki jaitbynriew, ngim shym ïa pan kylliang bad kita kim shym wan pan kylliang na ngi. Te tang kata ka dei kaba yn nai pynkren ïa kata ka jaitbynriew ka jong ngi, kaba ngi don la ka thymmei, ngi don la kata ka tynrai Khasi, kiba ngim shym don kano kano ka jingïadei, ngim shym don kano kano ka jingïasyriem bad kiwei kiwei ki jaitbynriew. Ngi don ha la ka jong kata ka jinglong pher, ka jinglong kyrpang ha ka jaitbynriew jong ngi.